Kendiat haba persyang ban pensyong nong rem. Ya ka jingem ke jong i Dr. Ricky A.J.Syngkon men ba idang don hasla jong ka pertai. Ngin syam ba ka jingem ke jong i ka ba man la ka sngi ka jingi haki twai jong ka jingieit. Namar haka jingkendu mar khamat ka bang yo ban ya kren ya kana tang kendiat ki por. Ngasyam ba ilong ubriu ba haka jingieit. Batla ban khot ya i da uta ubriu jong ka jingieit lani a man of love. Bat haba ubriu hi ula pensyong dor ya la ka jingem hakata ka jingieit ka ba shisha. Pinsyam ba unlong ubriu uba sngoren ba jemnot uba dap da ka jingkemen uba pu samrki uba isen ai ba yaisha bat uba klan ka jingieit ha ublai. Namar ka jingieit kadai kata ketumai kabawan na ublai. Kumta pinyo i ka jingem ka jong i kadai ka jingieit kabasilai ka donut jong i kabapenlong ban em kum ubriu uba kuot kemensim bat uba sngoren. Haba ubriu u em da ka jingieit ba shisha. Ka jingieit ba shisha kan hikai ubriu ba un em hakalenti ka hok bat kabating buram ya ublai. Kumta ladangi bishar bat ngipaj. Ya ka jingem ka jong i Dr. Ricky A.J.Syngkon hakipor ba idang don hasla jong ka pertai. Ngin syam ba em hakata ka jingieit hakalenti jong ka jingieit ya ki para beriu. Kumta ngin yo iru ba baro ki nong syong syong jong ka jela mi kalaya ka jong i. Kumju syabar ka jela ki ieit bat buram ya i muwei ubriu badan buram ubadan akor wadu badap daga jingieit. Bad ya kani ngila ban sakhi hakapor bangitab ya ki vote jong ka MP election dakilak ilatam daga jingtam jong i dakilak ki vote ya ki weipat kinong yale kadai kataken ka jingieit ka ba upat ba nong syong syong ula ieit ya i. Kumta ka ktien ka ong pensyong nong rim yala dia ha ka jingieit ba shisha jong belai. Baka jingem kan dapura da ka jing shisha. Dai minta ke kenti ngila syam ya uta ubriu ba pensyong nong rim yala dia ha ka jingieit. Henry ha ka jingya lenti jong ka jingem. Ka syong ha ka jingbu baik bu renti jong belai. Ngidap da ka jing snosi ka bakrau. Bandu no ya unong yalam u bakrau jong ka ri ba ka jak ban riu. Henry ni kerman skam ha ka weipat ka sngi ubelai unsai sa weipan balong kumaihi. Bat nagaliang jonga kadon tang banong letsuk Dr. Ricky A.J.Syngkon.